mentang ini page Haduh katno ka way ka video ka banga upload thamai ka kamai pisa na YouTube TPI kane ka ka video thamai ka banga la upload hakikat arsngi baladep kane ka video ka don tang pra phulai ngut ki nong page kendai ngut ki balai ya kane ka video bat don ki banut ban comment ya kane ka video ka kenta ka bagi page ya kane ka video ka long tang shi kenta sa pheu minute buat kani ka video ka claim yo ki subscribers Henry ka bas ngeu tenat pan bagani ka video ka kamai Haduh shispa sauting ka pon like khandai nakine ki pra pheu lai ngot ki ba page ya kani ka video te mentang ine page nakine ki pra pheu lai ngot ka no percent ki nong page ki bala subscribe lupa ya kani channel bat ka no percent ki nong page ki bom pat subscribe ya kani channel TP hang ne ba ki ba page ya kani ka video bun hi ki bala subscribe ya kani ka channel ki don san thau pra percent ki ba page ya kani ka video ki bom pat subscribe ya kani ka channel ki don sau thau r percent ba na kermen begini ki sau thau r percent ki subscribe lem ya kani ka channel te mentang ini page ya ka RPM jong kani ka video ka RPM jong kani ka video ka long 1000 tam bat ka CPM kalong Haduh R100 news pa khatway te barbor hi ka CPM ka khamhe bat ya ka RPM te ngine pe pat menta kat no tingka kane ka channel ka kamai pisa na YouTube tane ka channel kala kamai Haduh 1000 tam aga khat ar tarik jong mentau manai kane ka channel kala kamai Haduh saus pa khatway tingka tang ha ka shisngi bat ngatharai kane ka dei ka jing kamai ka ba he tam jong kane ka channel aga shisngi tengam tip haga khatlai tarik kalai hair shadu not point nyong riu ka klem la ban kamai tang shit karu haga ni ka khatlai tarik haga khat sau tarik kala kiu piang syaga shispa pra pheu sau tengka haga khat san tarik kala hair syaga pra pheu bad haga khat riu bad haga khan riu tarik kala kamai tang shit tengka haga khat nyau tarik kala kamai Haduh shispa san pheu wei haga khat pra tarik kala kamai shispa an riu pheu wei tengka naga shispa an riu pheu wei tengka kala hiar shadu ka not pon nyau lai kane haga khat khandai tarik bad haga ar pheu tarik kala kiu piang syaka nyau pheu pra tengka tengini pe haga wei pat ka video Haduh kan no ka channel ka kamai ka kiu lane ka hiar